Pilong gumno, hagan ga step ga bamenta. Ni fi gi bapait min sngi ba janmiet. Nget pia bit pia biang nget pia got pia kia bat nget ru ba ga jinglong min sim jong pi ru ko long gumta. Buon sin ngi shu klan ngi shu bit ngi shu biang tang ga bagen jadok. Rai ga bagen jam min sim buon sin ngi tlot ngi swai. Rai utrai kwa ngi bangin shu klan tang ga dok. Rai kam tam e ha ga min sim. Bangangai utrai ba shai bo refi ga sngi ya ga ba finang la ban im om tang ga dok rai fin im ho min sim. Papila ban shikri ri oblay haga men sim ba daga jing shisha margata utrai kwa ega bakum kita man mani dei dang bakin jado ndre kita ki ba dap do men sim ko ki shikri in spirit and in truth how men sim ba daga jing shisha ai ngo oblay ga ni ka por ka mentang ayo pa ban yakren ba pi leng ba ka ni ka ktien ke jong trai haga ni ka por mentang kwa ban yakren sha pangu jisu bat ya kata ka long ying ka long sem ke jong u haba udang don haga ni ka perthai ngitip ye kata ba ka kmi ke jong jisu ka kerteng jong ka ga Mary but haga por ba pun yo jisu ka Mary kam pat ya shongkha ba Joseph kadang shia tektin ba kum tau men sim ba ko ulawan haga Mary but ka Mary ka lapun yo jisu kan ma ba jisu umdan snam kpa uba kenjado udan yo kpa uba beneng uwan by direct na beneng haga kpo jong ka Mary ya kata kapor gedang day ka taisuti balapun nagani ka taisuti kat kum ka jing thu lupa now Isaiah kalanong manyaw khot khat sa an puli khindiat ya kata khot ya ka ba lesi ka long jigar khu yingi pi kani ka way ka de ka jing shisha ba jisu wan shi perthai mdei busuan lakawan gumto mdei busu hap lak hap produk nane ba usu jala ka jarang khat bu wan shi ni perthai and ka jingwan ka ju ka de kat kum ka jing thu lupa Jisu wan ban pendep ru ia ke jing thu lepa ka babel ka ong ni nu Isaiah ka long menyo de khot ka sao ka ong namar kata utrai hi un ai ka dak api hakmi ka thai suti kan pun khon kan kharu yu khon ban khot ia ka kerteng jong u Emmanuel bat kani ka dei ka jing thu lepa bala ya thu do Isaiah nyu spas nem shwa ka jingwan u Jisu ngasungubang man perkhat ikata empat judan hagi history jong kepercayai ba andan ba ya thu lupa ya ke jingkha jongno ya ke jingkha ka jong pi ke jingkha jong ane jongno mshim ladan ba la thu lupa endre ke deitang ya ke jing thu lupa ka jong Jisu namar ka long ka ba kerpang ka long ka ba compare tading ta la ya thu lupa dauno ya thu lupa jong ble bo kerteng Isaiah yau ta Messiah uban sawan wong hang ni namar ka tau traun ai ka dak epi ka dak ka dei ka dak jong ta Messiah u dewe ba kami kata stikan pun kon kan kar yu kon ban khot ru ya ka kerteng jong u Emmanuel on khot ya ka kerteng u Jisu u Emmanuel ka bamut u blay lem bat gi u blay buan na beneng un wan shong lem bat ngi tading ta ka por ka ba lapun ya u Jisu ka Mary ka dang day tang ka thesati ba lapun ba kani ka dak ba u Jisu un day u tau Messiah u blay lem bat gi kata ka dong ka dak bo blay pa yo Messiah ban pen im yaki nong pop ban pen im ni ka pertai na ka pop ban pelaj ni ka pertai na ka jingram bo tao banget ya u yo e ka jingem bam jikot baronum jat show lano tading ta ka ni ka dak bo blay pa ilo jong khon jo Jesus Christ bo e ka ka pertai but dau ban pen im ya ka pertai barang ta ka sgi ya ka ba ka Mary mo ka yo e ta ka khubor kadang don ha ta ka jaka bat kum ta kansan lawan to angel jong blay pada mapuli kini kepor lang isyem nagalenong ka meningkong jong Matius na Gospel Matius na meningkong kini kedekot ka ba arpo ka ong rehaba udang pusan kini ki ru hakimi yu angel try ulapao hawa ka jing posni uda ong ko Joseph ko nu David wat shipting man shim hame ya ka Mary ka tengah jong me naba ita ibalapun haka ilong na umen sim bakut kan karu yu kon men khotru ya ka kerteng jong u Jisu na ba un pen im ya la ki breu na ki pop jongki uniu angel wan ban ya kren bat u Joseph kadau kalong ba u Joseph ulamut ban no jar ya ka Mary namar u tip bakal apun khon paru tip ba uniu khon dei na u tading ta ula smosi ula domro lese ula bitarru ya ka Mary bakal ya shong kai shawai haga jaka ga jong umut ban no eka haka por ba kinang itektin ka armet
Berkumta ulama ban angel jong blay wan ba Ukraine ba gajing pos ni ya Joseph wat wang. Namar ni kulung wan omen simba khoi. Ban kat kerteng ke jong de Jesus. Jesus pemot Messiah. Unong penem ban penem ya ki breu na ki pop jong ki. Tading tangi hang ni baka keme jong Jesus kadai hakata ka por kadang dei tanga thesuti la ponyo Jesus ba la kayo Jesus. Baru kupa jong Jesus hoi dei Joseph udei tang uta uban saya tho bat nani uban saya shongkrim bat ka Mary. Tading ta hadien balak hayu Jisu fitep na bau Jisu pat udan kat nungut kipara. Habang ngapay agaktin jomblay ngai bau Jisu pleng udan sibon kipara namar hadien ba Joseph bat ka Mary kilaya shongka lakaru ya gini gikon nakakpo jong ka Mary. Kababal ki to ingi la nangi pulino Marcos kalanong banrio ka ongkom ni. Late no nang ta buluan poi shala kari bagi senran jong kilay buat yu. Tiap bala poi kesabatan wala sedang manikai ke sinagog. Tibun haba kilay osngo kilay sngo kendit kilay ong. Nang no ni wala yo akan kini ki aka ru bat kabakum no kini ke jing start kabala ai ni ubrio. Bagi kamba kat kini ke bola le daki kiti jong Uni umlong uto mystery ukon ka Mary ubadai para bat Jacob, Joseph, Judah, Simon de. Pi kini ki breu kide ki traishnong. Laning ilaban ong ki parashnong bat Jisu hakapor ba Jisu udang he dang san. Jisu lek pai shala ka jong shnong kata ka dei spot Nazareth, sa ka shnong jong Mary, hakabau don ru Joseph, bat don ru mano hangane ka shnong kita ki para ki jong bat kini ki nong shong shnong kida itu yo Jisu maru Jisu ulami no la ka jong shnong uli shong ka pernam ban sedang ya gi shikri ge jo ban kum talo sedang ban shikri na ka pernam par kalron ka por buan pai shala jong ka shnong pon dalawan pai shalong ka shnong u yalap upoy ka sgi sabaton badang ta apo sinagog usdang menyalap usdang ban kren ya ketien ka jong blay pading ta kita kinong snap kila snow kendit namar babalay baki itu yo Jisu nando ka por ka udang red haga por udang samla namar uday mystery ngangai kita kibadan kata kashnong lagi juan ai kam mo yo Joseph but yo Jisu haga ta khalkhana ga jongki ban snai de lengkunat lene kita ki shuki lene ki miet ki jingnan kam gi jongki kata ka por Henry uni Jisu menta ukleman shu kumu mystery uban shna ya kita ki ben ki shuki Henry ude mystery ban snai gi men si embryo baru ustad do kata tangai ka por bu utrai ku mystery ustad plat ban menta ruan pai ku mystery ban snai gi men sim udah bit plat udah start plat do kata begini kita tresnong kita lenggok hingan kiong kumno kita snow kendit ktin jublai kong bagiong nang no ni uyo kini ki rubat kumno kani kalong kejing start ke bela ai ni ubrio ni kita lenggok ya kata ka rukom keren ke jo kata ka ya kata ka por ka udan ba kata ka kejing la ka jo kam kada pen kendit sisa ya kita ki tresnong ustad do kata bagiong ani hatum ni umdei tu misteri semo udai uba ngilaju ai kam menshua kumno ni ustad do kani kumno ni ula do kani udai wei udai kono jong ka Mary bau para bagi dan gini ki para ru Jacob Joseph Judah Simon badom nang kita ki para shenrang re don ru gini ki para kan thai jong ki bia don lang ha ka ka por tading ta Jisu mdei ba udai tang marwei henre Jisu ho udai kon bala ka marwei jong blai henre ka Mary baru Joseph kle shong khadin badin talak khai gini ki sangut ki kon shenrang bat ya kita ki kun thai ru ki bedan lang ka ka por tading ta gini ki breu kila shayong hingan kila snow kendit ya kata ka jing start ya kata ka jing la ba ya kata ka bor ka ba Jisu udan tading ta kini ki breu ki kentat bat ki kemla ban pediang kumta kila thut ya beli ki thut ngam tep ki thut Jisu imat kadai ka jing bishni ne kadai ka bakumno ne namar balai utrai wana ka shnong la jong ki ban pediang jing shan re ha kan ka shnong ki thut pen ban yu namar ba Ukraine ka bor ka jing start ka ba udan ya kata ka bor ka ba udan bat kata ka kom kran ka ju kata ka mo kata ka kom le ka jong ani de shisha ka pen kendit ki hado ba ki da thut yu hentai Jisu ang ki nong itu lo pa long
ubam don buram henry tang halagari. Wong tang halagari jongi bagi nong itu lepal ni kita gibriu kimla ban yo ya laga buram. Namar bagi kita trash dong gi kentat ken ya ujisu. Bat hagikur bad agi yengru. Ani wong uno ubam don buram tang halagari bad hagikur bad agi yengru. Ujisu ra musto ikata gawai. Bau nong itu lepau syakri jong blay. Mdai tang ba usyakan taj ne umyo buram na lagari rai nakikur batna kayeng ke jong uru hang tate umla banle iki kamba anrai ula subo iki kti khendiat hagi bapang bola pen khia iki bola sngau kendit ti namar ka jingbom nget jongki kini nang kong ki sngau kendit namar ka jing start ka jong jisu ya ka bor ka udan bau jisu hadin nang ta udah sngau kendit ya kata ka jingbom nget ke jongki ban mdai tang kasnong lan yam mdai tang tegikur rewat ka yeng ka jong jisuru pipet ya kene kawai ngi i ke bahadin ba kida wan na jisu bat kida persyangru ban pensange ya ka jing syakri ke jong trai abang puli kene ke por ngi i naga gospel jong Matius kal nomor khat ar kene dekat ke basau pon rew ong ni haba udang kren na kita kipat ba akhmi ka kemi jong u ba ki men bo jong uru kilayang syabar. Piang ni bu jisu usya khot halaga jong ke kemi. Bakilayawan ru usya kata ke jaka bat kita ki henmen bau ki jong kilayang syabar bagi dah kuat banyak keren badu. Kai bagi kuat banyak keren. Namtip. Dengan sengau tangi ni kawai. Namar halai syong kilay syakan tak jisu syak nyoben pelat. Usya criticize. Hado bang kita ki hinmen bol ni kita ki paragi jong uram kiru am ki do ika confidence au jisu kiru am ki smo artatin lau jisu dai wishishana dai namar ba baro ki keren ben palat yu jisu baro ki kintat yu jisu bat ka kta wat halaga jong ka yengru maka ni ka kme ka jong u bat kini ki paragi jong uru ki artatin yau jisu dekat pasau fu nyau ko ong wei tol ong u akimi ka kme jong me ki men bo jong me ru ki layang shabar bagi kuat banyak keren bat me. Try ki ong jisu la biang kat tu ni ngila langsung ngiak langsung kedang. Langsung utat sisa bagi breu kila keren palat ya me. Ki breu sisa kila nyoben ya me ngi kum ka yeng ru ngi snosi ya kata. But ngi kuat ya me ramen sange no yang ni ke jingle ke jong me bagi ni ke kam ke jong me. Ka biang mesu em no biang kum misteri let's see kila ban ong kum ta. Ngila tat sisa but ngasno ni ki wan Mdi ban ai men sim yu jisu nrei ban pendo men sim yu jisu le se ban pensange ru yang ta kejing syakri ke jong jisu. Tading ta dekat sau praga ong uti le yathu bu ong hau ta ubala yathu au. Kano ka ba long ka kmi jonga. Ba kino ki long kita ginmen bo jonga. Bat haba ula kner giti gisnran jong ula ong hakmi ka kmi jonga ba ginmen bo jonga. Na ba uno boleh ikamanu kupa jonga ba beneng utaken ulong upara jonga bat ka para bat ka kemede. Pi uji suong kata kano ta ka keme ke jonga lada ka keme ka kentat ya ka man ke jong blai kata kam dai ka keme ke jonga. Lada ka keme kam sung thu ya ka mission ka kupa jonga upa ba beneng upa kata kam dai ka keme jonga lani kita ki pararu lada kim sung thu ya ka ka ba utrai upa yang hakim dai ki para ke jonga ka kemir kam dai bagi ki para ki nam dai tang kita ki besong tu ya kata ka jingkot ke jonga kita ki bi dan bat nga bar ki bale ya ka man ke jong blai ka kita ka man ke jong blai ban le ya ka man ke jong blai ka bamut ban bot ya jisu ban support you bat ya ka ban dan bat u kum ki senran ki jong ki bedan akti ke jat bu jisu kedau ya kita ki senran wong hakmi ka kmi jonga bat ki men bo jonga kita ki senran kidan hangta ong kini kin nong buat ki buat inga kini kedai kita ki kimi jonga kedai kita ki henman ki para ke jonga ong jisu kita ki membuat inga kita ki bamnget anga kin dai ki kimi kin dai ru kin dai kita ki para kin men jonga kim dai ru empat nga kim dan ketiru pat nga namar ba kim buat inga tadi tangi i hang ni jisu udah sngosi kala jonga kimi udah sngosi ru kita kin men bau jonga Tadi ta kwa banong fi ne keski ngai kene ke kubor kene keski ke pen kan ma ngi bau jisu pleng dei tang ba udan tang marwei hoi ude khon bal kha marwei jong blai henrei udan ru igiti para gi jongu ya ka ba ka kme ka yashong kha ukpa jongki ude u joseph tadi tang ngai
ba ngiruk ngidon lagi jongki para kin men gi jongi maka day yang shisha banduay na kamanta jongki bamakiru kin long kinong but ki jong Jesus Christ bamakiru kin long shisha ki bale e kamon gi jong try lamda kum tangi shwe day tang ka moken jado ren dalayap na gani ka percaya ding imdan connection te nginum ya don lang abneng nginum ya don lang ka hima ka jong blake kan mento yu kata day tangi de banduay lagi jong kmin lagi jong kupa ngi duay na kamanta kita ki men ki para gi jongi ba kiru kinya don lang badu try bakin bot eu jisu bakin nget au jisu bat bakin don lang batu nado na kani ka percaya bat akata ka percaya ka bansawan tading tau try ulawan jing ka percaya jisu wan ban penem dagi sumusi ka long ba nakaying ka jo ka Mary ka layo snow ya ka sur na ka tien no angel Henry anda ba la keren polat gipat ba makaru kum Gabriel kasngo artatin ya kata kajing khot kajong Jisu bat ya ka bau Jisu uwan banle siya gani ka percaya bat pembendap ya kata ka mission kasngo artatin resuki ngai maka Mary kay don lang badu Jisu mo ka kami ka don lang badu Jisu hangata ka ding pna ya ka balasa ya u tadi tang kami ipat igini para ka juun ngai tangi ka Mary, kini para yung idap sto, ni uba ajungi, ulale start pelat, ulale pelat ngite ngim support you, marba kipat baru, kim support ya kata ngirung ngim support, ngitang ka kami kabadon, hagading pena, ka kami ta ka kami he, tadi tang ka badong ifi, buram ila kupa ba ila ka kami, na marba pidon pangiki ya kani ka percaya ka boblay la ai, ka babal ka krani ka tapi ki kon to ko ngo ila kikmi kikpahu try na markani kalong badaiken to burom ila kupa bila kikmi markani kalong ka hukom ka ban nengkong bat ka ba kongsan to burom ila kupa bila kikmi ka balong ka hukom ka ban nengkong bat badan jingkular ba menyo man ba menyo Islam ka percay kaking ka jumlay ka ongom ta ladapi kwa ban Islam burom ila kupa bila kikmi pio ka jingkar khu ka jongki tadai ta pinyo Islam aga percay wat kwa ba email in kerkui fi in dalayap wat kwa ba pa jong pi in kerkui pi dalayap to ai bakat baki kidang im kin kerkui pi today ta burom yaki nado baki kidang im it yaki duai na kamanta jong ki lese vidon ikmi pa ki ba im ga jing im ka balengkar ga jing im ka ba huri hura nga kwa ba nong fi ga ne ga singila da fila yo you try duai nam ta jong ki wanom isi yaki don ki kon ki isi yo pan maru di palat jauh syek man lagasni sagani kami man lagasni berbau baik kadang mitang katma po kaye bon sin bi kum ki kon ne bila touch sha bila frustrated bila angnya bila touch sha pat piong akwa ban shu herno na gani kayeng man mino na kayeng shu kwa kam bangan mino na gani kayeng mangam kwa shu bani i gador jung ni kimi kipa na kwa ban ong fi gani gasni ladapi kila yo ega jing penim kadai fi banduai na kamta elo jong ka kmi elo jong kupa ban nganget bu trai penim bi imai jong fi un penim i pa jong fi un penim ro imman jong fi le se don ki imman jong fi ki ba ya pe ne ke protei ki ba d drugs ki ba ya to ki ba khalai ki ba im ga jing ga balankar na kwa abanong fi wanom dom ki wanom si ki and re utrai u ong fin duai na kamta jong ki kamau ke ne ka we bi mai jong fi ba i pa jong fi kim de ki nong shon ki jong fi naging men ki para kim de ki nong shun let's say mi pa ki kam it yi kita ta ban ya phi moi gini ki ba to ini ki ba them la ni kita ki ba di drugs ba bu a tang lang mi pa ki kam it yi phi bam le ki kim da concentrate than kim da pe than ani kim da su thu than ki pe phi ba biang okay ka biang kani khon biang ra yi kita yong ki balangkar ki kam it ba teng teng kawan ka jing mong ro ka ben sim ka jong phi balai ki chiliang ngum ni nga kwa ba nang fi kani ka sngi ka ba manta kamdai baki chiliang ki tip ya phi ba phi biang tadau kim da khuslai than na bata jong phi ki kham khuslai na bata ki wei pa ki kon ki ba ya agalanti bomdai magata ka ka jing sha ba fin burom ki kimi ki pa jong phi mdai ban isi yaki naru jisu ong wat iki nong shon de ban it imei pa jong phi kim de nong shon men para jong phi mdai nong shon la de nong shon makanar phi ban it wa nong shon phi ban it phi ban duai ro na kamta kita ka penstam ben ya phi ong jisu dahil na kwa abang fi ni ka singi ka manta duai na ka manta kani ka yeng ka jong fi ngai ta tra la penim mi fi ano kwa abang pinju pet no na yeng ban ja no ban im la ka jong ka jing em kata kam de ka mon ka jong blai penim khnang ye fi
ba fin yo ban pnem ya ka yeng ke jong phi nya dwai ni ka por ka menta ngai try ai bor phi un pen sla if you don't see ba khot tong nya dwai ni ka por menta try ai ngo ime go pa na margani ka khubor ka ma ai ni ka sni hoi u jisu ha udan ha ka ni ka protei udan ne long jong long yeng udan ne ka kme udan ne pa udan ne kita ki para ke jo try ai ngo ma ai ka family able ma ai ni ka long yeng go try ma nga dwai nga da nget ko kan ra try ma ki long yeng ke jong ki long yeng ke ba khya ki ba khlan ba kham ta me ki long yeng ko kan ra ki ba khya ka gan jaman sim ki long yeng ko kan ra ki ba shakri ki long yeng ki ba eat you try ki ba bot yo jisu ma nga da dwai ka ni ba ka long yeng ke jong ki kan long ka ba khlan da do long tan ra kan da long shisha ka ba scam ka nong rim ma nga da dwai nga da ker khu ki long yeng ka ni ka sni we pi we hallelujah ka we pu ka long yeng ka dwai nga ker khu ka long yeng ka ni ka por ha ka ker tengu jisu Lada ki don ki bor jingdom ki ba te ki ba khom ki yeng nga pathat ka pen dekut ki ta baro ha ka kerteng u Jesus Christ bana Nazareth ni ka long yeng ki jong pi long ka ba light loy ka long yeng ki jong pi ka long ka ba kmen abu dan on sim jong blai hang ta ka don ka jing light loy ba abu try dan ka long yeng ki jong pi shisha ka jing light loy ka wan ke na do menta ka ski shisha ni ka yeng ka long ka yeng ka ba kmen shisha ha ka tia ka dem kan long ka ba aram ha ka trai ka ta kan long ka ba la kerku ha ki e ke baro kan long ba la kerku pada ba ki long yeng ka klan shisha ka jing shakri ka klan bat ka ri ka judgment ri ka klan ka em lang salang ka klan pangada duai ngi da kerku ya ka long yeng ha ka ka sngi ha ka kerteng u jisu pi ya pi bala yo jing penem ma fini ai duai nam ta ka long yeng jong piru pa makiru kin yo lang yo Jesus Christ pakin buat pakin yo le ka man ngi jong blai ya duai ngi da kerku fi ka ni ka sngi ha ka kerteng u Jesus Christ nong penem amen but amen amen Trana kerku pi gin se shambyang la shai ka sngi ka wai pat ka ku bo step Boleh jing sok un kerkui fi gani. Boleh sibun. Amen.